ka step khasantrik naitung arjar pusau kalwan poi ka wei ka jingpentep su Shillong Mail no sordar ka Nongjrong mau kon rosin ardi blong uba pensai senjri ba ka wei ka Longkmie na ka tei ka Snong ka Khlem Phai Shuh Ïing Naduh ka si ba ka wan Īewduh ha ka pratrik naitung arjar pusau ka jingpha uba pensai ka ni ka jingpentep ka long ban kentu ya ki bayu I ne lap ya ka ni ka Longkmie ba kin pentep lem se ki bor Snong ka Snong Nongjrong ki ba Ïing ne ki bor pulit commander ting police station Katkum ka ejar dok pa ka ni ka Longkmie uba Donald Shadap Hamada ting police station haka khadar tarik noi tung arjar pusau laong balayo I khaddu ya katai ka Longkmie kabala tip kerteng kum ka kong iba Mary Lingdo arpnyus nam karta ha Anjali Sumustan haka por khandai buji mastem katkum uba pensai laong ba ki ba Ïing ki don peneng ka jingsa umdum wat ka jingsa lengo nomor kimyo ban phun hau mobile number chongka un number nyo not prasan pra UAR Wain Rio bat kala switch off hadu menta Shuh loong baka kami jong kani ka Longkmie ka kentu ya la ka khun baka ron Phai no Ïing lane pentip se ki mi ki pa lada ka don sha ru hau number jong pa Rio khandai not khandai sunlight arpra arnot Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka Sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya